parlok kaman kong ngi pan pau ku chi songo yo ble trai karat ka ba sai sian patu la pan syam yang ya pi bat kum juru yang ngi ki paj ba i we te ayu shingnong kini si kini sai te ki si ki ba ki si ki ba kem bat la rangi pet le ye kita ki chim pap ku jangi para ka si ki jangi ngis ngo ba ngila de kita ki chat pan riu ki ba im shakawi pat ka pertei namar ngimla ban mundur padala jangi pat gin saki ye ke ki ba khla ye ke ba kansha bat ye ke ki ba ngim ju i manu hiru bat kane ke jingja la ne ke jinglap ka ba taru ka de ka we ne ke jingja ka ba le se ka ba ngim dang shu ban ong kum no hiru namar ba ka bang ilap ka bang isham teng isgo yela de pa angila de kita ki perlu lese ki pas new box ne ba kum dong yem dang show ban batai namar